Kublai perlok ya ka jingkershan ka jongpi ya ka ne ka channel pamenta ngila kenjo sha ka 1000 ki subscriber denamar ka jingkershan met ban sem ka jongpi ngada ai kublai ya pi perlok ki kershan ya ka ne ka khasi recap king channel te perlok menta ngine snap per ngine pej ya ka wei ka jing thu khana ka bla ai kerteng the Persian lesson hakaba kumno uni wei ujiu ulashet kala ya wei officer Germany tangban laj im haka thamaba ka baar te parlok pantip yakani tungine pej yakani ka jingi tho kana lani yakani ka film hadu bandakut parlok kum ka jing pen kan mau lada pi pej eka video sengob ha ban like ban share khnang ki wei ru kin yo ya ka ban snap yakani ka jingi tho kana haka basdang jong ka film parlok ngi i ka wei ka kali ka blakit i shikan hon ki jiu ki bamut ban phet no na ka ri Germany handrei halanti pat kila sha pat no haki sipai Germany but hakani ka kali ladon wei ubrieu ubakerteng ukeli baderu ujiu anda kisipai Germany kila bat ya ki jiu bat kila thap no haki kali ki jongki bat hapok jong kata ka kali wei ubrieu ula panjing bam na ugili bat ugili ula kentaj pan ai reuni ubrieu la terwar ka kot Persian bat ugili ru kentaj na marba uangam sngotho e ka tin Persian reuni uang ba kani ka kot kadon kambha hakaba ka trayeng kala ayanga men sadon kam hakawi kesngi pat uni ubreu la kro eu gili baru gili ha kijing isen eu la ai te kijing bam bat ula sheme kata ka kot bat ula ongro ngan le kumno yakani haba ngam itu wadi kidak jong ki Persian ro hangni ken ka tin teman ka ong ba wat ju ai ka bok ki kan usip shakiwei bat ngiu i hangni ha ka ba ki sipai Germany kila yalam yak ti ki brieu shaklau bat kila set lot yak ti ki brieu relat tang u gili namar ba ukam ba ude Persian bat ula pen iro ya kata kot bat kini kisi pai Germany kila nget yu bat kila rakno yu ha ka office lane ha kita ki concentration camp ki jongki ban bu bat ka wei ka kenthei sipai ka bat tukhi bha bat kane ka sipai kenthei kala rakno yu gili bat wei officer u bakerteng u coach bat kada thu ba udai u Persian bangi saplat im bat uni u coach ula sheme kata kot na u gili bat u artatian yu gili bat ulak kali kadesi syakumta ugiliru ule thu hoot imei jongai di Persian ipapat ide i Belgium bat uni officer ula ong bala kalong kumta melak ne amban translate ya kawai ka ketien haka ketien Persian kabangi ong mother bat gili ula thau la ka thau ya kita ki ketien haka ta kapor tang ban laj im bat ban penget ya uta u officer hakata kapor pat ugili udaya thu ro bangam danang bahasyu ya ketien Persian re tang malu mala namar bangalasa bat ipa ha Belgium bat uang ro ba ki koidi ki boyan rangkat pat nga omdon uweru ubanang ya ketien Persian latang mangahi marwei bat hadin kata uni officer ulo phara no yu gili shaka jaka shat hakata ka jaka shat pat kadon kani ka kenthei sipai ka bat dukhi bha ka keteng ka Elsa bat kani kajuset yakiba bakla ha kamshat namarba kalong ka runar bat ka dukhi hatu kata-kata hangi pat ngiu i officer Germany ubadei umax pat uba itanat ru ya ka Elsa nrei ka Elsa kampatiau ya kata ka jing itanat jong u pat hangi ka jaka lawan trei kam da u kili bat umax uang ba ngi artateni utai brio ba udei Persian pat ngati kena ba udei ujiu karo kalong hoot bat ugili ulawan rung no syapo bat ula persyang ban penkan mau lane bat memorize kita kitien Persian da ka ba shoot how namar ba u coach ula ong ba medai ban hikaya nga sau kentien haka shisngi naka kentien Persian kasyam jing ya ugili ya ka ba un hikai ya u coach namar ya lederu umnang ya ka ban keren ya ka ketien Persia nrei ula kut jingmut bat ula rai haka ba un thau la ka thau ki kitien kumta ula let ha kasyat bat na kita kitiar ki u i bat na kita kijing shat ula persyang bat ya kaban penlong kentien ban hikai ya uta u coach bat ula let bat u coach hakata kapor bat u coach ula ong ba masong tenat ya ki kentien Persia kumta me de ban hikai bahaya nga namar ngamut ya kaban pli kawai ke restoran ha Persia anda katma kalakut bat ngan yo ban nangru ban ya keren bat kibriu saudong kepertai de ketien Persia
Coach ula ong ru ugili ba sau kan tin ha kashisngi hapo Arsenal ngalade ban la bhai ka tin Persia namar kathma manta kan ne satang Arsenal ugili halor kata ula syam jing shu shu namar nalor ba uhikai yaki kentien uhaptip ru yaki mening bat yalade tip but umbana yaka kentien Persia but coach ula ya thu ru ba ngaru ngadei we unong shet ubat tebet ba ha ki restoran kamtam haka 5-star restaurant hendrei deitang namar kani kathma ngalahap one duty no bat ngaladu ya kakam kum unong shet pat coach ula ongru haugili bangam kwa ya kajing kum kani hendrei ngakwa hi pan ha restaurant kumunong shet namar kalong kemen pat kabajai jai bha hendrei hakata kapor lawan Umax pat ulaya thu ba ugili umdei Persia hendrei udei ujiu bat coach pat syam langit ya kata kajing thu kajong Umax badhakani kapor kalawan ka Elsa ya kaban ai kirteng jong kijiu hendrei namar pa coach itu bah ya ka handwriting lani kidak tho jong ka ulapan kerja position no lani ulapan hiar kerdan no ya ka hakata kapor bat coach ul ai no ya ka kam jong ka sha ugili bat kani ka brio kala dom bat kala bitar bat kala lek ya ka cakat shat bat kala thang yak ta kati jong ka wei ka nok trei ka badai ka jiu bat hakawi ka sngi klaya bam bat Umax bat klaya thu ya kata ba coach ya ka kam jonga ula aino sha Persia lani ugili bat Umax uang utu umdei Persian rei udei ujiu coach bat manta ukhot ugili haka kamera panon ai tagi kentien bat uang ru panon kam do hulam da ulet khana wakin shai bha bat ru om tang ban translate rei men hap ya thu e ka meaning ru ugili hakani kapor ula khamlum wer shu sakat nu uhaban thau bar sakat nu uhaban memorize namar yala deru tip ushu thau ya kita ki kenten bat yaki meaning ula klumar jingmut shu hakani ka clip mat namar ba umla ban le kumta ugili ulamut ban phetno nakane ka jaka hakawi ka sngi umut ban lek pret ya ka jabo shaklau bat hakata ka klau ulamare bat ula phet rei hakawi ka jaka ulap yu usipai uang memla ban lat nakakti jongki sipai Germany bat ugili ula perkat arsian bat hakajan met ula lek phai biang hakata ka kam jongki sipai hakata ka janmet bat coach ula ai ya kata kam ya ka ba untho lani unkupi dakawe ya kata ki kirteng jong ki jiu bat anda coach ula let ugili ula tho bat lo kentew ya kata ki kirteng bat ulap ya kita ki kirteng ki bela pom kabamut ba kini ki brio kila syak peniap haki sipai Germany bat hangne ken uyo ya ka idea pan penon kam da kita ki kirteng jong ki jiu ki balayap bat ki badang ban thau ya kita ki kentien haka kentien Persia ya ka baun ai ha uni officer ubadei coach langba kita ki kerteng ugili ula penbet ya kita ki meaning ki ba ushu thau bat ula ai coach bat coach ula onga medai ban translate artat bat namar ugili udan hakmat jong kita ki kerteng ula la ya ka ban translate bat uni usipai ula kemen padul ong ba medai ban shet shet phan menta namar ba ngin sadon party baro ki officer bat baro ki sipai hakani kapor bat anda ula lek hakata ka party yo ya ugili bat uang ya ugili ong kumnoli ya udeng hakaktin Persia bat ugili ula perkat sipang namar uhapan thau kumta ula jubab la ka jubab bat uni officer nangmut ba ugili usuthok ula syoi hakmat jong kita ki brio bat anda hadin kata ula pha no yu syakawai kakam namar ba ulong ubathok bat umyathu hok hendrei anda ugili uang ba namar kidon Argentin hakaktin Persia yu ding kumta la pha no yu gili hakajakat parmau bat kamet kejung ugili pat kami hap lani kam kot bor ban trei yakani kakam ugili uperkat batang menta kesngi unjuk trei kani kakam rinduan la syairu kumju hi bat ulayo pang bat Umax pat ula hukum ya uta ujiu ya ka ba unra no ugili hakajing thia bat hakata kajing thia pang pat ugili udang persyang bait ban pule bat pan kan mau ya kita ki kentien ki ba ushu thau ban penlong ka kentien Persia nda coach uwan ya ka ban pet ya kata kajing pang jong ugili ulaba ugili udang perta mei hakata ka kentien ka ba ushu thau coach ulanget ba ugili udai Persia namar ba ukan mau ya laka jong ka kami ba pertai laka jong ka kami ka por ba pang ba ulara no ya sha hospital ban ai ka jing sumar bat hospital pat menta doktor ula ong ugili mekeren ayu mame ka por ba medang yo thia am sung thu ru
bat ukili ulo jubapa ngadei u Persia kumta kumno pinsutu ikantin Persia bat u doktor uang ba coach ulawan mene ban pet me kapor ba me yothia bat ulawan ra ru ikicing bam ki babang bat ki barem yame ba men yo ekaban bam bat men yo no ya ka jingkot jingkhia ka bakloi nda ugili ula yo eka jingkot ula le jekando bat u coach ula pan mahap ya ka eka ba ula le bat ugili ula kali hatu ka dei sishan ya ka ba nra no yangi shapolan bat u coach ula ong ngamtip halor kata bat u coach ula ai u ya ka kambu unong yalam haka kamshet kum u in charge but ugili ula yo ekaban penihat ya kata kam but ula ai bam ya ki paraju but ula keli ya wei pu wei ya ka kerteng kenang ba un yo pan kam ban ya tu au coach ya ka ketin Persia but kani ka but ka jong ugili kala kam u coach tep ba kani ka dei tang ka kentien ka ba ugili u shushna lani kata ka made up language haka ba ugili u shuthau laga thau kulmar but hakawi kisngi u coach ula pha shim test yela di ha ugili hatu ula la ne am ya kita ki kentien but ugili ula ya ro ya u ang ro ba ula la 100% but pilala ruban keren ya kini ki ketien but Hendrei ugili usngusi bat hakaba uyu ya ki paraju ki ba sha le ben bat sha sho ben tang na ki daw ki baret hakawi kisngi lu ki shijor ki jiu ki bla sha sho klam kanu ka daw haba ugili ula ya ki paraju ki bala shale ben ula snoram hadu kata-kata na mariala di da kajing kabasuk badula perkhat ba ka bahaya nga bangan yap bania ka ba ngan kum ukwan man to shimet bat ha ko isngi coach ula khat ya ka ba un ai ya kata ka result lani ban pen ibyang ya kita kitas ki jong bat ro ba wat khat yangas tu sar re khat no yanga da ka kerteng namar ba u coach ula tenat ugili kani ka por but ula airu kijing bam ki babang re ugili kan taj ban bam but uang ba ki wei ki koi di kemyo bam kuma bam mangan re coach uang ba ki yo hi ban bam kadang but ugili misam la bam kata kajing bam re ula wan ra no ha ki para koi di ya kita ki jiu arngut ki bala sha sho ha kata kasngi ka ba ula yo ha ka wi kamit Max ulay alam shikan huan ki koy di but nakita ki koy di la don uway upersen dan upersya ubasisya but ulaong haledi kani kani ka kabu ya kabangangan ya thu ya ka ka bala jia ya coach hakaba ugili umdai upersen ri uni ken upersen ubasisya but ulalej but ugili but ulay thu ya kata kubor but ugili bapli ula sheptien but ula snus ya kata kubor but umax ulay alam ugili ha uta upersya bat nda ula poi ha kata ka kamrapat uta upersya ula syak penyap bat ula keno ya ugili bala penyap ban laj ya ladi na kajing mansau kumta ula syok ya hendrei ugili bapli tep manu ba penyap ya hendrei la yarap daki prakoi di bala donru uwi koi di ubakamba dei manga bala penyap ya uni ubriu bat umax ula penyap no ya tu ubriu ubakam ya kata kajing penyap bat ka kubor ka basnusi kelawan haki jiwa ka ba anrano si jakai ki bat an penyap no iki ha kata ka jaka bat ugili ula sausan ayo tu para jong uta ubala sak penyap ho max bat ula kaliang no ya ladi ha ka jaka jong uta da ka baki kaliang ya ka jaket hande ndaki la ya ha kata ka jaka ya ka baki sipai ki mut ban ra uwe officer Germany ula yo ugili bat ula ya thu ha coach ba ugili ula layat lang ha kata ka jaka but coach ula letano ugili but ulong ba ka bit medan hok sa banyap na kabanta ka jong kiwei ri ugili uong ba ki jiuru ki dei ki para breu hakan ka porpat ki sipai Amerika ki lawan ya kaban atak ya ki sipai Germany u coach pat ula plat no ya ugili ban let no syakawi ka jaka khnang bo unyo ka jing lat u max u baju bisni ya ugili ulamut ban khang hanrei sngows nei pat ya namar ba ugili ula lap lat no na kata ka giet Umax ula le jatho ya kani ka kubor ki bahalor nre dan bas ngap ya namar kidang pun kam hakaban thang ya kita ki kerteng jong ki jiu ki baki ki la penyap nre kim tepat ba ugili ula dap kan tiulot ikini ki kerteng u coach padang ni ula pha ap ya ugili ba ka plain ker sawan shaw ya me nang ni bat hang ni pat hakaba kut jong kathma parlok ni hakaba uni coach ula le ha persya lang ba ka fake ID bat ula kran ya kita ki kentian ya ka ba ugili ula hikai nre dan bas ngothu ya bat kila kam pan ya ugili pat berkispai Amerika udang syim interview hatu utip ni am yaki kerteng jong kijiu katukat ni ki belasyak penyap menrei unda ugili ulayat ho kilap penban bol utip lot yaki tagi kerteng berkila ilengo berkiwi ki para jiuru
kila snodai kita ki kertenge ka ba ugili ula ai bat kila ilang wa lut ya ugili kata kapuar ba kumno utep but ubu haka kli ka jong u ya kita ki kerteng baro kani ka cinga thu khana parlok kala kot hang ni haka bangi i kumno ugili ula shat kala ya uni usipai Germany kuble shibon parlok insai syampat haki ki video pat sa komen lada pisngo kumno hakani ka video